Bakhuid ang Indowai nagabenda Shir Dilis Karbuki bat kaching dumu jongi law jisu unpin soy kaching im jongi. Nomor Laispa Laifusa Kohimen ko para kat bangidang jan bad ka Sngi borom Christmas nginang IT kaching tumu jongi baro baka jimpen kare jongi baro kalong ka ba seizo bangindu kamso tu bat shempang ya ka jingi du jisu jingi du ble ha ka jingim jongi banginang duairu nagabenta baro ki brio ki badon kam ya ka jingkoi jingkia ki ba pang ki ba shitam nagabenta ka jingkala ka ba mur jongi nompop nagabenta ka jingsuk jangka partay ba ka burom jang utray nam pau hangi haki inga sem jongi ha kerteng upa badu kon badu mensim Bakhuid Amen. ka jinga e jang utray jangi u Jesu Christ bad ka jingi jang ublay lem bad ka jingya silak jang mensim Bakhuid kindon rengka bat pi barro Rengkat bat piru Kohimen ko para naga kitab malaki ngidang yusngo kumno ka jingwan jongu nom penim ka pen kalai ka jingim jongi kan sadon ka jimpen kuit kan sadon ka jimpen kantang ka perte baro kawe da ka bor jongu ngiru nginaiti yalate syakata ka bor pen kui jongu blay baka burom jongu blay kan man hiar halo jongi halar ka jimur jimpar ka halar ka men siem halar ke binta ngingop shingop haka pop aiba u Jesu u balong u nong pen kuit nong pen kantang ya ke jingim jongi u nong side jain u nong side kuit un pen kuit yang ina bara ki pop jongi na ke jing sni bara Jesu beid ngilong ginompop ngilong ki baduna harukam yarap iki jing talar jangi nga pala how play badon port baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim par khat da ki tin da ki kam da ki jing le klet da ka jing le pala janga da ka jing le pala janga da ka jing le pala bakrao e janga Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabayay sa katay soti yaki angel batkir kuit padia pi ko himen ko para benduway nagabinda jonga how try ublay jongi ublay badan board bar winis ne yangi barandala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam chikut Amen. Try can ko blay Isne yangi Traiken rako ble Isne yangi Kristo mat Ko Kristo rap Ko nong penim jongi penim yangi Traiken rako ble
Isneyangi Traiken Radko Ble Isneyangi Kristo ma Ko Kristo ra Ko Nyong Penim Jangi Penim Yangi To nginia duwai ngi duwai nagabinda baro ke jing tumu jongi bat ke jim pen kare jongi nagabinda ka sngi burang Christmas agane ka sngi kabalai jonga jingamen bakrao Bible convention ngi duwai nagabinda baro ke bruyu ki bashiminda baro lai sngi klampin pep bakinang yo mad ege jingai ke jingarku agane ka sngi ka bakut jonga jing duwai Bible convention baka jingidu jisu nang sutir hapo jonki Giduwairu nagabinda bauru ki batalot bar Giduwai nagabinda ki inga sem jongi baki nom pop kin kalaka bamod baki bapangi bashitam ki niyo jinkoi jinkia Koblei badon bor baro ba im junam kadbangi kami baka jinka ya ukun jame katkum gaddo kalanang jan ngi karpad ba shangi ki shakri bambit dor kan tuit ka jingisne nak tin jame ubala pendrit yalade banwan longdo na kamaria teizoti but ban shangsa hapdeng jangi utrai jangi u jesu kristo ba im but sansha renka bad me ha ka jingelong kawe jang men siem Bakhuid ublai junom la junom Amen. Kajing pule na kikitab umalaki na itulupa. Utrai wong kumne. Hakmi nga pa yo nong lam kubor junga ban penkre ya kalenti haswa junga. Bat utrai ya bapi lawat an wan kendit ya tempel jungu. Nong lam kubor junga jutang ya kabapi terang e. Hakmi uwan wong utrai kipat. Manokin bala ban sya ya kesngi junga jingwan jungu. Bat mano bala banying inda unpau. Naba ulong kum kading unong prang berkasabon ki nong sajan. Unsyong kum unong prang bat unong penkuj rupa. Bat an penkuj iki kunshin rang ulibi bat un prang iki kum yakaksiar bat karupa. Hadu bakin wanra yak jing terwa ki badai ha utrai. Hangta ka jing terwa jong ujuda bagi Jerusalem kisah long ki wapan seobha ya utrai kum hakipor menbarim bat kum hakipor ki balalai hakmi nga pha ishapi ya nong yetu lupa Elija jawapan poi kata kasngi pokraw bat ka sngew trim jong utrai an sapan phai ya kaduno jongki pa shiki khun jongki ba ya kaduno jongki khun sha pa jongki lam kumta ngan wan baleng shop yakari ndaga jingtim kaktin jong utrai Gisongo yauble. Sama husan nambar nyuspa iwe. Nyuspa iwe. Can
la thao na pum pum ka kendau. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon rengkad bat pim. Ka jingpuli na ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam ame katrai. Kisngi kilapura baka Elizabeth kan ka. Bat kalaka ukun shinra. Bat ki marjan marpa. Bat ki kur ki jait jonka. Kila yasngo kumno utrai ulate karhai yala ka jingits bun halo jonka. Bat kila ya kamen lang bat ka. Bat hagas ngi kabapra kila wan ban otcher ya u kullung. Bat kila mut banai kerteng ya u sakaria. Da ka kerteng upa jongu. Henry ka kemi jongu kala ong. Omde kunda en kot ya u ya anis. Kila ong haka Henry pimdon kur mano ubakum kaneka kerteng. Kila peni dak haupa jongu ban kerli ka kerteng kabakumno umon banai. Ulapan kading lengkiniap badula to. Ka kerteng jongu kalong uya anis. Baro kila lingo ngain. Markum tahi kasindur jongu kalapli. Badu teli jongu ulalai. Badula keren. Uyaro ya uble. Bad ka jingting kalawan habaro ke para marjan jongki. Syapang kine kie layalap hakeleng kari lum judaya. Bad baro kito kibala yosngo yaki kila tengkai yaki halaki donun ki ong un salong ubakum kum une ukulung namar kakti jongutrai kaladon badu. Ka gospel jong utrai Kajingara yamego Chris. ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Ka gospel minta kasngi ka keren syapanga jingka jongu Yanis Baptist. Bard habalaka mallaki kulung kumbangile ngi perkat Nyngkong ya ka kerteng de benai. Haganega juk ka ba minta don bun gibriu ki wat ya ka kerteng na ka Bible. Dondru ki brio ki wat ya ka kerteng jongi rikuit ban ai kerteng ya ki kelong. Syuaban baptisma. Syuaban ai baptisma ki kimi ki pa ki perkasani. Henry dondru ki kimi ki pa ki perkat pat ki wat ya ka kerteng badon nam ha ka perte kalam don jingmut e yeru. Don gi ba ai kerteng kalam don jingyade e ye padu belai. Namar kiwad ya ka sur. Kiwad ya ka jingit tenat jong ka kerteng ban ya ka jingmut jong ki kerteng. Bad kaba lakha iyawu Yanis Baptist kikur ki jait baro kira batriang ya ka dustur jong ki. Katkum ka dustur jang ka kur ude banyo kerteng upa. Haba kasawa ya kasur jang ka dustur ka Elizabeth kamshim la kongu ya kasur jang ka kur sur jang ka dustur Henry kalasngap ya kasur jang oblay. Kamon jongo belai. Ko himen ko para kalong kaba e yang ibon sin ban
Yait light na ka bor senshar jangka dustur jangka kur ne dustur jangka inkasem ne dustur jangka imlang salang. Ngide ban long baslur ban shim ya ka jingrai kat kung ka mon jangublai. Kadon ke jingurku haba ngi wad ya ka mon jangublai. Kadon ke jingurku ya ki briu bakongu ya ka sur jangublai. Bun sin ki briu ki talod ha ka jingim jangki. Shumudur lada ka Elizabeth ka talod bad ka kongu ya ka sur basawa saudong jangka kan jindala kongu ya kita ki kur ki jait jangka banai kerteng katkum ka jingang nur jangka kur. Henry na maharba ka Elizabeth kalom ba riu balai kalong ka ba kongu ya ubalai kalong ka ba ting burom ya ubalai warlada uppa umla kren kala kren nagabenda uppa ba nagabenda ubalai kasur jong ubalai kasawa naga shindur jong ka Elizabeth ban om yem de om de kumda ban om de kumda ngidon kam jing slur tenteng ngi habanang banom om de kumda ya ki himen ki parajongi ya ki kimi ki pajongi ya ka kur ka jai jongi haba ka burom jongo bele ka kata hakano kano ka jingrai henre bun sin duna ba ki briu bala banom om de kumda buna preng jongi warladang ilong riu bele hadu katno habala shat tinju daka bor jangka dustur, bor jangka kur, bor jangka imlang salang, ngiru ngishu kongu be. Bon ki kerstan kilong shu kongu, kalam da wad yaka saindur jangka palai. Ladang ikalalong ki briu shu kongu hakie ke baro, ngi kanglad yaka burom jongo balai ban trekam haka jingim jongi haki inga sem jongi haki kun kikti ki jongi tengi ha ban wat Nyngkong yaka saindur jongo balai ka mon jongo balai bad haba ka Elizabeth kala omde kunda kala katai ka jingim jongi kur kilas tang ban perkat kumbai pa lese kilas no kindi lada ka Elizabeth kam tre omde kumda kai ka ban sajia hakata ki ying ki kur kin pinskem ya ka kerteng ki kur kin pinskem ya ka dustur hakata ki ingasem lada ka kur ka pinskem ya ka dustur hakata ki ingasem bad hauta kulung kai ka ban sajia ki bushiliang ya ka saindur jongo bele kabade benjia lemba uyanis baptis tenteng don bun ki longgomi longgopa don bun ki briu hakane ka parte menda ki kanglad ka jingtre jongo ble haka jingim jongi na marngi shukong Henry haba ka Elizabeth kalashim ya ka jingarai ka bayaper na kini ki kur ki jaid klam ting klam artatin haba kalayang marwe shime baru kita ki kurbat ki marjan marpa kilas tang ban kongu ya kasuru balai bad kilas tang ban nong lada longkom da kiliyau sakaria unong komno bad haba sakaria ulapan iya ki ding linkin ya banto halor jongka ba ka kerteng jongune kolong de banlong yanis kala wanra ya ka jingkalna ka ba palat hakata ka imlang salang bad hakata ka ingasem hakata ka kur ka jai bad ka jingkalna kalong kilas no ting ya uble kilas no pala kata ka kerteng ka ba usakriya ulawa bad baro kata ka snong bad kata ka ri Judea kilas tang ban kamting burom ya umpale kilas tang ban perkat minta omde perkat mensua
kilas tang ban perkat temai, kilas tang ban mudur temai, kilas tang ban yasnok tilang bat ka dustur jongo belai. Man ki baptisma kalong ka jingkot yangi bat ki ingasem ban pediang ya ka mon jongo belai. Ban pediang ya ka saindur jongo belai. Ban ya rengkat bat ka mon jongo belai. Bad haba ngi penkantang ye ki kulung jongi penkantang ye ki ingasem jongi katkum ka saindur jongo belai kata ka saindur kata ka buram kata ka jingidu belai kam ju sakut tang haki ingasem jongi kan stang ban kata ye ki wei ngide bandon ki buryu baslur hapadang jongi ki rislur kabamud omde kumbale Kibriu haka perte rislur hangne kide ballong kibriu balaban kongo yau balai balaban snautu bat syempang yaga saindur jongo balai kum kini kibriu kila ban penpriang yaga kubor baba kelam dayala tang kawe ka jengarai jongka Elizabeth kala penkalan adong shadong kata ke imlang salam kata ka snong ka tao baro kawe bat ka kur ka jai jong ka baro minda kila kella long ki buri batimai bat ka tinu belai ka ong baki ting burom yau belai bad kane ka kubur kala yusngo habaro kene ka rilum judaya kabam mod minda kibriu hadu kata ka por kila kran shapang ki bam gaddi shapang ka dustur shapang ka culture jongi minda kila stang ban kran shapang kawe pat ka culture kata ka culture kalom culture shapang ka jingidu balai kila stang ban shong puson halor ka ktinu balai hadu kata ka por kimju puson halor ka ktinu balai hadu kata ka por kimju puson halor ka jingidu balai hadu kata ka por kimju puson shapanga suru balai minda pat kistang banong une ukulong unsalang ubakumno minda ka jimpar ka jonki kalastam ban kher shajurong omdeshu hapadeng jonki kane kalong ka jinkala kabang ilaban wanraru haga jingim jongi lada pilong kiba slur ben penkala yaka dustur bampoida eye ngilong ki buryu kiba bat bun jait ki dustur kumne namar ka kur jongi namar ka imlang salang jongi namar ka culture jongi henre ngide ben sautu ki culture ki dustur ki bam seiso ngide ben kan dait no ladang idon kano ka dustur khaba yalam yengi shaka jinged beach ngide ben kan dait no lada ka jinged jongi kam seiso namar ka dustur ngide ben ino namar shisin bangi aiti how jisu unchim de pura ka Elizabeth kala long ka kente kabala slur u sakaria ulalong ulindo baslur bad lemba jonki baro ki shisnong bad ka rilung judaya kala iopidiang ekaburom jongo balai hakaju ka dur hakinga sen jongiru ko himen ko para man la ka por ngira eki kullum banai baptisma namar kane kade ka por Christmas bad bun ki kullum kin iopidiang yaka jingei bad habangi ra eki kullum nagabinda ka baptisma kin mau pidang ra ya une kulung ban yopidiang ya ka culture jongu Chris culture jong ka beneng bad ngide ban pendimai ka jinglong jongi haki inga sen tenteng ngi yo I hakane ka juk ya ka jingai baptisma jongi bahro ban yo burom na ka perte lese ngi kod ya ki parlog jongi lese ngi ya di ya bam ya kawai kalam sautu kaya ka culture ka bangi deben im tendeng ka jingai baptisma ki kulung ka pintingit pinban ya ki inga sem jongi namar ngi ay jinkawai ya ki briu lese ay ya ka kiat kumda ter henre man la ka por ngi ay baptisma ki kulung kalonga jinkot u jisu yangi
ban pendemai baro shing shisem ban pne ia kadur jisu hakataki ingasem kumbalale ka Elizabeth badu Sakaria ban pendemai ka jinglong jangibrio pendemai ya ka jimur jimbar khat jangibrio pendemai ke dustur ki basiniu ki labat namar hamalle ki brio badai ublai uai kerteng badai ublai ujid yangi badai ublai upen kantang yangi badu ublai ubu ya kalawe kaba pernai nagabenda iwei mangi bad kumjuru yaki kullung jangi ko himen ko para na kane ka ketin tongin ring jimmud ban le ya kabadon kam haki ngasem kam dame piki kimi ki pa ki ba pen kare nagabenda ka baptisma jongi kun pi me it ipa it pi pen kare nagabenda ka baptisma jongi kun siu kin mau ya kane ka baptisma kam de shu ban penrung ya ka kerteng jombi ha ka baptism register henre ka baptisma kalong ka por ban wanra ya ka jinglong oble ha ki ingasem hai klung bad ka imlang salam bak baro ki briu kin kren halor ka kerteng kabangi ai aki klung bad lempa kata ka kerteng ka ba uble u ai ka imlang salang kan kela namar ka saindur uble kan stang ban pau hangi lemba kita ki kelung papediang ya ka kerteng uble nginduai nagabinta ka nega jingai ha ka jingim jongi vei pa ivei jisu ba it karku kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi ngi baro ngi long ke bayo pediang ya ka baptisma henre katkum ka sain dur jame ngimju em bon sin ngi em katkum ka jingkwa jongi yarap yangi ko jisu ban kinti burom yame lemba ka kerteng ka bangelayo pediang lemba ka kerteng ka bangyai ya ki kun jongi ha ka baptisma pen kantang yangi pensle yangi bad kintiu burom yangi batking gasem changi enyaro ya utrai Jesus Christ Amen. Thangin playa ka jinge ka jangi ngange how play pa badon board baro unang tao ka baneng bat ka kendo but how Jesus Christ kun pamarwe jangu utrai jangi yau bela puna min siem Bakhuid yau bela khana ka Maria teisoti ubala shale ben hapo Pontius Pilatus la sanar pna yavu la yap la tep yavu ula kiasha ki baya ha ka sngi ka balai ula mi pan ki baya ula kiu shabane ushang shakamon ublay upa badon por baro nang daw in wan pat ben bishari ki bayim bat ki baya ngangeit how min siem Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingya sulok ki rikoid ha ka jimap ki pop ha ka jimmi pat ka dong da ka jingim bam jikut amen Laispa Prabhuan.
Toya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jompi. Kalong ka papediang hun ha ublay upa badon bor baro. To try putting jing knyar kiti jong pi konta jing ro rong kerjeng jong kecim toyengi berkepalang pukul jong paro wei. To ai bakane ka jingkinia da ka ba ya ka jingmane blay bapura. La seng labu nagabenta jongi. Kan long ka jimpenya suk bajanai batme kotrai. Bangin la ban rake ya ka jingka ya wunang sius pa jongi. Da ki donud bala penkuid. Da ukris utrai jongi. Amen. Utrai undon rengkad bat pim. Ringkad bat pi. Token tiu ya la ki donud. Kentiu ki shau. Tongin aingu ya utrai ublay jongi. Kai som hok bat kerjeng. Da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade. Ka deiti jongi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka. Banaingu yame kokin rad. Koppa bakhuid. Koblay badon bor bat bam chikut. Lemba utrai jongi u Jesus Christ. Yauba ki jingkran baro jongi nongya tulupa kila ya tulupa shapang jongu ya uba ka kami basoti kala ap kami lendi da ka jingi ba omla shempang uba ya ka jingwan jongu yanis baptist ula ruai badula kedau khaba uwan ubala ai lupa hangi ban kemen ha ka jingmaya jonga jingka yau kenamba unchem yangi kiba sharai ha ka jingduai bat kiba kemen ha ka jingya ro yau Bad namar kata, rengat bad ki angel bad ki archangel, ki kets bad ki hima, bad baru ki pait berlin bad ki bo janga beneng, ngirwai ya ka jingruai ya ro ya me, bad ngi pen bana kalam sange. Bakhuid, utrai ublay ki pai. Berjaya sawada kaburam jongi. Osana. Kohimen ko param, haganega por ka bakentang ka bakhuid. Tongin aiti alade shakap jimpiniad bastard jungu blay, lemba umen siem bakhuid. Bangin long ki bakongu ya ka sur janga beneng, bangin yad rengkat badu, kat kum ka baptisma ka bangin layo pediang. Bangin long kristan bashisha, nombud bashisha jungu kris. Bangin ang aiti ru ki jing talot ki jing tuna jungi, ba lemba ka jing man ya jungu men siem bakhuid. Nginang yo e ka jinglong ka batamai, nginang yo ka jing slur ka batamai, bat ka jingait ka bakam jiliu, kenamba nginlong ki baskem ha ka jingbud ya u Kris. Dashisha melong u bakhuid ko trai, ka temei jong ka jingkuid barob. Namar ka tangi karpadia me, Topen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jongi da ka bapa ya umen siem jame kum ka jer halo jonki bakin kalalong yangi kamet barkasnam jongo trai jongi u Jesus Christ hakapor baladino yavu bad dala ka mons ngobha ulapetiang ya ka jingsha shitom ulashim ya upu bada ka baingu yame Ulakdia yawu badulai halake senran uong. Toshim batobam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga. Yaka by naiti. Naka benta jumpi.
Hakaju keru kamenda la ya bam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ayaka halage senran u ong to shimbat di na kane pi barra namar kane kalonga kuri janga snam jonga jutang batte mahai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babun naga benda ka jimmap ki pop to le ya kane ban kan mau yangam ko snam bakardo jangu Chris ta pen koi diangi pen koi ya ke mensiam hadim pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam ya da yangi nau bamen na ki kalam ka jimmaya jongka jinge Katasin bangi bangune upu Mani dinagane kakuri Ngipen naga jingyap jong miko try Takadumen namar kata ngi ki ba pen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki ba bit banyang hakama jamme bad ban shakri yame da ka bas nge vrit ngi karpad yame bangi ki ba yobinda hakamet bad ka snamu kris ngi long ki bala pinyat likawe da omen siyam Bakhuid to ken mau ko trai ya kabalang jamme kabala priang hasatala kaparte but to penjana ya ka ha ka jingir ringkat bado Francis uppa Bakhuid jangi ku wilbert marwenu bishop jangi but bar ke ling do but kiriniam to ken mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bala yoti ya da ka bakarmen ya ga jimmi pat but ya bar ke bala klat no ha ga jingi sne jamme to pdiang ya ki shaka jing shai ka kama jamme to isne yangi bar ngi kar padia me barengkat bat kamaria te soti Bakhuid ka kami jango balai u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid o Francis de Sales Bakhuid bat baru ki rikuin ki bala pen sobaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikut bat bangin ro bat pen don buram me da ukun jamme u Jesus Christ dawu lembado badhawu kallo hameyu blayu pa badan bor haka jingelong kawe jong men sim Bakhuid baro ka buram bat ka jingero junom la junom Amen ko himen ko parato ngin dovai bangin long shisha ki kun ki bapne ya ka sur jong balai ka jinglong jong Chris haka jingim jongi duwai na ka binda ki inka sem jongi duwai na ka binda ka imlang salang duwai na ka binda ki bri badon hapdeng ki jinge babun chait ya ki bapang ki bashitam kumjuru na ka binda baharo ki bashimenda hakene ka jingamen bakra Bible convention kabalai baka bor jisu nam pau haki hakene ga sngi kadbangi shimenda haka jingelap kaktin bad ka jimane sacrament baka bor jisu kanang tre halor ki bapang ki bashitam baro koppa jongim ba habening kalong ka Bakhuid kerteng jame kanwan ka hima jamme kalong ka mon jamme hakan da kumba habening toai ngi minta ka jimbam jongi ka bahala ka sngi bartama yangi karang khang jongi kumba ngi rungi map ika beles niu yangi padwa telam yangi shaka jimpan shoy henry top light yangi na ka basiniyo top light yangi ngi karpat ko trai na ki jing siniyo barra ha ka jing spoon jamme toai jing suk jing sign ha ki sngi jongi kanamba da ka jing arab ka jing sne jamme ngi light bara bona ka pop ban ngi yo jing da na ki jing jin jar barra kat bangi da ngap keme lindi ya ka jing karmen Bakhuid bat ka jing wan pa jung nom penim jongi u Jesus Christ Namar ka jume ka long kaima ka jume ka bor ka buram junom la junom ko trai Jesus Christ me u bala ong ha ki apostol jome ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi henry ya ka jinge janga balang jome bad ha ka jing spoon jame to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jinge tali ka wai kat kum ka mon jame mame uba im bad ba sensha junom la junom
Amen. Ka jing su go trai kandon bara bo reng ka bat phim Engkau berfirman. dap da ka jing ido Kristo ngin ya ingu markelia. Ku kun lan rodu bay, begit ki property, tu sau senayani. Ku kun lan rodu bay, begit ki property, tu sau senayani. Hakami ukun lambro jango blai. Hakami bakit na ka pop janga parte. Sukito ke bela kharcha ka jinga wai jango kun lambro. Kamet berasnam jango Kris kan rena shaka jinga pop janga. Oblego pa, oblego kun, oblego min siem bakhuid, ngi mane yame, ngi eat yame, ngi sngu yame, naga binta ka nega kelip mat, ha ka bangele yo pidiang yaka jinglang ublay ha bojangi, lemba kamet mat ka snam jungu Jesus Christ, lemba ka communion min siem, Jesus by eat ngi sngu yame, itrang yame man ka kelip mat, met namarba mekwa ban shongsa hapo jangi mekwa ban pen kalai ka jingim jangi mekwa ban pen dimma yangi jisu ba id ha ka bangila yo pidiang yame hakini kerlip mat yarap yangi pen dimma yagi inga sem jangi pen dimma ka jingim jangi jisu ta yaki bapangi bashitam hapadeng jangi dan bon ke himen ke para ki pang lada me trai kam hapo jangi kinyo jingkoi jingkia le kam perla halo jangi
kumpa mela pin koit bun mut ki bapang ki bashitam akapor mam bela yai hakane ka slaporte Jesu min haru medang yai hakane ka slaporte lemba jongi bad medang yai lemba ki sacrament lemba ka communion Bakhuid lemba ki Eucharist Bakhuid Jesu ai boring I vai pai vai bangin dok nang pengam jilliu haka jinge parka jing shakri yame pendimai yangi le kambala halo jangi halor ka perte baro kawe kner kakti jame Jesu tai yangi mendai boring Jesu hallelujah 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 Hallelujah, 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 la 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 hallelujah, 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 Jesus, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tong in near duai. Tos ngabha banai ia ka jingsuk jame ko trai. Hakito kiba melapsa da ka jingai bakin jabane. Kanamba ngilong kiba khloy da ki sharak bame. Ban ia kendo ia ukun ba id e jame khaba uwan. Da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Engkabat piru. ublay badon bor baron karkuyapi uppa barukon badomen sim Bakhuid Amen. ya lesuk ban penbana ka kubar babhajang utrai da ka jingim ka jompim Nisango yaublay. ko himen ko para kane galangas ngi kadu jangga jinggamen bakarau Bible convention habangi pelong online ba pendip ya kiweru ba makiru kindon lang ha kane ga janmit nadu hinyo beje hadu kindai steng ba bara kinyo mendoi lemba kane ga jingduai ka bangi pelong kito ki bampat stang ban shimendas nga ba shimendalang bada itu lam ya kiwe share bat kiweru ya kane ga link ka bangi labulu pa ba ka bor Jesu nam pau hangi ka bangi pen krain ka binda ka Christmas Nambar nyau. Jesus Christ, no mercy, no amen.